Ucaman kasenjuk keseng samlasnong ba avanchan bophang ula IT ya keriti terekam jong keseng rengkat bagajeng ajeng mut ban pentlan chu ekurkom terekam jong disnong kitau nadu kidor barsnong seng samlasnong ba keseng long kumi. Habai keren bikin pathai kubor ulong baka SSSS nadu kesnam arhajar karwai kala dawa ban pen kubor no ekiseng samlasnong terekam shimla poisonu shunuru bat kumta kalap kem ilenti banyo ekajeng itu pura lengbaga village administration bill terekaniru kala shusa akut no. Ulong ba kesenjok ajingero bat aku blai kini kinong yalam ki bementa ki bulan not banchim ya kini kesin jam bat watla kini kabil kan om patlong sispa nak sispa babiang lut ndai dang don kam ban pen bhasu shu ulong ba ke SSSS kala ajing mut baya ki seng samlasnong bat ki seng long kmi dai ban register no ahpo ga district council margi dai shibenta jong ka kam sen sharsnong bat ulaken turu iki seng samlasnong bagi dai menteri tom shu nang ne shakmat na gebenta ban kentio ka baha kamyat hakisnong kitau badik emlang salang marba kani kadai ka benta ka ba nakaliang ki sang samlasnong hi bro kawai ka bri nyu trep ngila angno aslam nama ba ngisim ro ba ngidai kita ki sibenta jong ki traditional bodies mangir harangkat ki dobasnong ngila sibun ki kam ki ba yadai ba kentio ya ka emlang salang ka ba yadai bat ka baha kamyat ka dai bat ka songsengai ka songsuk apo snong potau kibon kisang samla ki bala yanok senyang bat kidan kisang samla ru ki bala atam ki papau kandai posnem ru te kabut ki dai ki ba slam ba te kini haka body ka menta wat ngila persyang nadu snem aja khatwai hadin bakila persyang man rai ka VAB ndai kamla ban urlong na kidau ki ba fiatip hi kibon ki jing persyak ning tai la poisa sepok ka kut ru te rai menta haka ni kanti ki yanut nganop nong baki nut bersim ni senjam pan pas ni ka bil kum ki tu no te nakliang chong pen pau ki songu hoi ngimla ban ong ba sispa ka biang nai kan menaru ha ji kadu badi rai nginang hab ban codify shu lo baki rules kila ban pen bha shu menta don kam shota ban pas ya kan ni marba nampak kan ni jing pas kan ai bos shu yang kum sang samlas nong ma bangin tre khamha te ka ba ar kalong ba ngila ai ru ya kan ni ka registry kam jong snong ki ba nakaliang sang samlas nong lamba hapok ka jingalam jong senjok through experience bi tre bi snong ngilap sibun ki jing habai dei bat kibon ki menta mo ki jingwan ki breu nabar nata ki kam gure songkha songman bai dei bat ki jing bom tre kam ba ki bersnong ya kan dei ngila ai ya kan ni ka registry sensar jong ki bersnong ka bangila de ban pas ka isi na do usna ajar phau re ka di kan ti mas pas kan ka bil ngi so yo mesim ngi wan ai copy no snan kanang ba ka isi ro kala ban yo copy la dadun kino ki benta ki haban pen bai hapo ka rules ni ki clause ndala asen governor kan ka bil ma ka bai de pas kila ban kapan klan shu ya ka bor itir dei tang sang national ki sang kami nei bor ki do baru de ngi lombak experience mangi trai jar po feel bat ki sang national ngi ya kan du sibun ki jeng berhabakut kedai ke bersnong nata kadau ngi sangau hi bang hi haban pen klan ya ka register tenrai jongi ki bersnong de ngi kom ki samla ki bala ya dan ki snong ngi sangau ba ngi habro ban yenok senyang kandet katkom ki jing mat ki jel ti jongi khanang ba lada itu ngi lombak ain kan long ki jir khu ka bakrau mo mdei tang yangi nrai ya ki kun samla jongi ya ka pateng berangwan berkum tar mangi i menta ki sang samla jongi habaki ya tengkhu menta phia kren baru drop siwa po shlong la chelei ba kibun ki sang samla habaki bat ki tengkhu bar ki bor ain mitho yang iru de kane kadai kawai na menta ka bangi so ba ka pentrot bor ngi hari menta lang ba ka to vigilance ka bagi itu committee mo ki bala introduce kalong ba yangi lai thu la ka ain ngila ban lai menta la dangi mangi nginang ya kem nginang ya pekmit peyong lai ka bakut dapoy ka ain ki perlai sok ngi so du bensim te kane kadai tang ka jing sang ka ba khandet ba ngi so wan ai buram te khandet ro ba dei bat ki sang samla snong kiladon la ka register syar rai dan ru kiba register la demo bat ka sarkar lang ba ka registration of city acts nek kimpat klain rangi ngi sno hi bakum kita ki seng samla kum kita ki seng sinong ngi hab hi man yai dangkat bat kani ka traditional body ka bala itu lang ba ka sarkar India mo ngi hab burom ya ka bat ngi so man ai burom kini ki nong yalam bamenta namar ba menta ka HDC la nya post nam tam nadu menu mudan ki an ki ba klan ki paka ho ngi stu mla ban shushna ain direct normal kidan ki menta ki bolong sensitive rai lang ba kani ki jing persyang ki ban pendrung lama ki ak ban pa kani ki lenti kan ka bangi hab masuthu mdei bangin shuya persya mo ndai hab masuthu kandet para mangi hab ban ya kersan lang mo nam ta ki mentoy lang te badunang sa pendap hadin